Meaning jingmut kiba ngi dei ban tip, English to Khasi. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban peit step by step khnang ba phin ïoh jingmyntoi na kane ka video. Wat nym klet ruh ban subscribe ïa kane ka channel. Tang kata ngin sa sdang. Ability ka mut ka jinglah. Abolish pynduh. Accept pdiang. Addict ba la kyrni. Admire ïabeit. Advantage ka jingmyntoi. Advertise ka jingpynbna. Afraid ka mut ka jingteng. Again sa shisien pat. Agree ka jingmynjur. Aim ka jingthmu. Allege ba shah kynnoh. Alliance ka jingïateh lok. Always barabor. Amendment ka mut ka jingpynbeit thymmai. Ancient mynbarim. Annual shisien shisnem. Appeal ka jingkyrpad. Appreciate ïaroh. Approve ka jingmynjur. Argument ka jingpyni nia. Attempt ka mut ka jingpyrshang. Attract khring. Available ba lah ban ïoh. Avoid kiar. Borrow shim kylliang. Brief ba shlur. Question ka mut ka jingmaham. Center ka mut ba long pdeng. Challenge ka jingïakob. Charity ka jingleh isynei. Colleague u paralok uba ïatreilang. Confess phla. Cooperate ïatreilang. Curious ba kwah tip. Defense ka mut ka jingïada. Delicious ba bang. Demolish ka jingpynduh. Deserve ba dei hok ban ïoh. Determine ka jingkut jingmut. Diminish pynduna. Doubt ka jingartatien. Encourage ka mut ai mynsiem. Extend pynjrong. Formality ka jingpyndep rukom. Gratitude ka jingsngewnguh. Guess ka jingantad. Honor ka burom. Hope ka mut ka jingkyrmen. Humble ka jingsngewrit. Hurry ka jingkyrkieh. Hurt pynmong. Ignore kyntait. Impartial bym shah shiliang. Implement pyntreikam. Improve kham pynbha. Income ka jingïoh. Innocent ba lui lui. Initiative ka jingsdang. Instruct bthah. Introduce pynithuh. Justice ka hok. Listen sngap. Manner ka akor. Mercy ka mut ka jingisynei. Mistake ka jingbakla. Miracle ka kam bah. Natural ba long hi. Option ka jingjied. Opportunity ka lad ka kabu. Panic ka jingteng. Perfect ba janai. Pretense leh mynleh. Purchase thied. Regret babe. Regular ba tista. Remind pynkynmaw. Repent kylla ba mut. Rescue pynlait im. Research ka jingwad bniah. Respond ka mut jubab. Return pynphai. Salvation ka jingpynim. Scare ka jingteng. Scrutiny ka jingpeit bniah. Similar ba ïasyriem. Sources ka tynrai. Special ka kyrpang. Speech ka mut ka jingkren. Starvation ka jingïap thngan. Summon, khot hajir. Sympathy, ka jingsngewlem. Thrice, lai sien. Think, pyrkhat. Threaten, ka jingbyrngem. Thick, barben. Transform, ka mut pynkylla dur. Unemployed, ba khlem kam. Unexpected, ba khlem khmih lynti. Unfortunate, ba sniew bok. Violate, pynkheiñ aiñ. Worse, ba kham sniew.